Play basa si simpat ngalapan wan sa pirang kat bagtien ka jong play ka jingku play itu kalong e pi wei ka kerteng ka batiang tam u Jesu Kris ulong nong pen im jong i ka jingku son hagani ka klipmat jong ni ka po ka de syap hang ka jingkeli ka baneng kong haga Bible bala keli do play ka bangila ban syam na ka kitab Genesis kal nong ka lai ka dekhat ka bakhandai ngin ban pet ka ka daw ka bawblay u kli ka jingkeli but ka ka bangila banyo jing hikai lengba ka ni ka dekhot jong ka khien ka jong play ka khien jong play ka ong kumni te utrai bawblay ulakhot yo Adam bawda ong hau medon syae kata ka dei ka bangyo i na ka ni ka khien ka jong play yo i kani gadi ka jingkeli gaba ublei ulakeli unong thau jo ka beneng ba ka khendo unong thau jongi kibreo ba thau yo Adam ukeli ong Adam bedon sai ka ne ka jingkeli ka jingkeli ya ka jaka jong ka jingim ka jong Adam tani haktin parengi ong ka position abong ka jaka amdei ka location and ka position ublei utep hangno ka jaka ka bangisa la dengi kren ka location kariya yu la khai ni ka jelayu ba ka shno yu henry aba ublei ukali Adam medon sha kadai ka ba ublei ukali ya ka jingim ka jong Adam ha ka jingim jong ka don menta pi na ka daw ka ka bangyo i na khtian ka jong play ka long ba ka khlip mat ka bo Adam ule po persya yu play ka don ka jing pen ya khlat no ya kata ka position ka bo Adam ula don lupa ning kong udon na senda jong play ning kong udon rengkat padu play ka khlip mat ka bo ule po la pen ya khlat no yu Adam na khmat jong play na kata ka daw Isaya ong haga lenong ka basan po khandai ka khot ka ba ar ka ong henry ki jingbo man jong phi ki la pen ya khlat no na pedeng jong phi bat u blei jong phi ka jingbo man ka jong brio la ne ka pop ka bo brio le ka pen ya khlat no ya u brio no blei na ta ka daw ka ni ka jingkeli kan de ru na ka benta jong i la da phi do na preng jong ka pop apreng jong ka ta ka jingbo man phi la le pop persya u blei ublei udang keli hae pidon nala daw kani ga jingkeli ga ublei ukeli kani ka ba uwat ya pi hae ba pidon ukwa ban yeshem ba pi ukwa ban ya kendo ba pi nanta kani ga jingkeli hae medon lani Adam medon shae kani ga jingkeli ban mi no na kata ka jingpuri pi wadam ula buri lada pin pule Genesis kal nong ka balai ka dekhot ka ba pra hang tu pin yo i ba ka tien ka jong blai ka yathu ba ka ong ba u Adam bat ka tengah jong u kila ya bori ya la de na khamat jong blai haba kila bori ya la de hadin bagi la le pop ke persaman bori ba bon sin ki brio anda bagi la le pop ki bori ya la de henry ka ni ka jingkeli ka ba ong medon sa la ne padon sa ka ri ka jingkeli ka ba blei ukwa ya pi ba pi mi no na kata ka jingburi ka jong pi la de nanta ka ni ka jingkeli ka benta ka balai ka bangila ba dio i lang ba ka ni ka jingpusan ka ni ka jingkeli ka deiru ka jingkeli ban pen i ba ublei ukwa bandon ka jingya dei ba ubreu la ni kata ka relationship ba ubreu ublei kwa pelat bandon ka jingya dei ba Adam onda ba kata ka relationship ka jingya dei ka jong ublei o Adam ka dekut no namar bo Adam hi pendekut ya de na kata ka relationship ba ublei ka pop ka bola le ka penlong yu uban buri ban pet na khmat jong blei bat ka don kata ka broken relationship lani kata ka jingya dei ka bala dekut no henry ublei dawan panwa uang Adam medon sei dona pring jong pi ru le se ga jing ya dei jong pi wo play ka dekut no kala pila jingai no play pila pen slow si yo play hari play urang kali medon sa la ne padon sa pi na ta ka daw ha ke city u Jacob no masau khot pa phra ka on the one hajan yo play te unwan hajan ya pi
to cat no ela ki ko phi ki ba pop to pen khoi no ela ka dot not ko phi ki ba sin rock man siam wana jan yo play te un wana jan play barabor udon play barabor umde bo phet chengai nangi Henry de na mar bang ni pen chengai la de no play man kapor ka ba u briu ule pop u step back na u play la ne u jam shadin na u play ladang ngiyai le pop man kapor ngi le pop ngi phet chengai no play Henry ka ni ka clip ma la don bring jong pi so thu ba kala dukut no ka jing de jong pi u play wan chu Jisu wa pan pentemai pan relationship ka jong u pat pi na ta ka daw abo bleu kali adam medon se ai kari ka jiwat ka jong play ya ka ta ka relationship pat pi kani ka long ka tin ka jong play do bleu ka ku amen